lada pilong ubriu ubakwa wat benia lese pen wat benia klem kano kajing perkhat arsin bat kane kalong wat shapang kimrat ba kansharo kimrat ba kansha ha kane kalis kila ban penyap yapi da kabasuk kumta lada piyoi ya kini kimrat pet yap yalade bat kamtam ya u number banengkong ha kane kalis bat kata kalong lada pila ban pet yap na uni umrat pet haban dakot ba pinlap ude ue Goliath bird eater kini kidai kithabawa kibahe tam ha kaperthai ha kajing he bat kajing khia kini kibinyat kibahe bha kijrong hado iwe ponsan inch kini kibinyat kidanro kibi hapo jongki lada syadat ha kini kijat thabawa kibrio kila banyap henre kajingma jongki kamdei na kini kibinyat henre kadei na kisnyu jongki naba lada kane kathabawa ka krushet lang ya ki kijat jongka kini kisnyu kinher bat lada ring mensim ya kaleer badan lang kini kisnyu kan kta ya kadekot met kibayarap ha kajingring mensim lem bat ki khmat rude lada kumyu ya kini kijat thabawa kamet jongphi kandat lenter bat lada trut ya kamet jongphi kado kanmi shibon kasnam giant African land snail kini kidai kijat mata bahe do haperthai kajing he uni mata kayerangkat bat kamyau balahe bang ngijuri hayeng kini kijat mata kidai kibabon kibaim ha East Africa henrei lalap ru yaki ha kibabon kibenta ha Asia bat kumju ha India lese manta pin perkat haladi katno ba uni umata ula banle ya ubrio kini kimata kila banbam shibon ki kenja jhor bat phlang henrei kini kijat mata kira ro ya ki khnang jingpang lani ki parasite ki bala ban ai ya ka jingpang meningitis ha ubrio kabasngau thamula kalong bakidon ki brio ki bari ya uni umata haying lakumba ngiri mangi ya kimyau lani uksau Goliath tiger fish kini kidai kijat dokha kiba he tam na kani kajat tiger fish kajing jong jongka kalong sanput anda lahe pura bat kajing khia jongka kalong hado san kilo kini kidokha kidan ya karong snido rupa bat ksiar kajing he jong kani kadokha kalong kumba kahe na kajing di kidawai steroids namar kahe bat ksa hadu kata kani kadokha kadan kibinyat kibanat bha kum katari lani kawat lam bat kala ban kthai wat ya kshing breu ro kumta lada kum kendu ya kum kani kajat dokha habalek jingi lani khwai phet yap na kani kadokha naba kamting wat ya ki kuratia ro bat kabam ro ya ki kuratia kibaret polar bear wat ailat bakajing iskun kini kimrat bakan pens kensting api kini kijat dingem li kilang kimrat babamdo bahetam ha kaperthai lani kita ki biggest carnivore kini kijat merat kidan kakpo kabahe bha bat kila banbam shibun shipau tali kimrat ha kaju kapor kini kimrat
ki bam kat kaba ki yoi bat kila ban mare stat bon sha banya ubrio batang season thap kini kimrat da ki kti ubrio unya phajo. Amazon giant centipede kani kadai kaktiar kabahe tam haperthai kabahe hadu khat ar inch lala banshem ya kini kiktiar ha kibenta baper jong ka perthai khamtam ha South America bat Caribbean bat ha kibenta jong ka Amazon forest kini kibam da kiknyang kilong kiba shirkhai bha bat bam naphang kat kaba kiyoi kini kiktiar kila ban penyap ya ki khnai limbit ki jakot bat ki bisen rude kini ki khnang ki penyap da ka baknyot bat kelan ya kamet jongki ha ki we pat ki marat hadu bakin dayap tang kata kini kidan kabi ki bala ban penyap shi sendan ya ubrio haba syadat ya ubrio unyok pangshit kensan bat unthat hadu kata nalor kata unyok pang sukriat batrim shisha bat ularu banyap sisendan. Chinese hourglass spider kani kalong kathabawa kaba ipri hadu kata tang banpet ya kadur jangka naba kalong kaba phla hadu kata bam nang batai shu hatu kani kade kathabawa kaba shirkhai tam kidan daki phau hajar tli kija thabawa batang khndet kibala ban penmensau bat penyap ya ubrio laju ong baya ka Australian fauna web spider kade kathabawa kaba shirkhai tam bat ya kani lakam da ka Guinness Book of World Records tang sisendat kani kathabawa ubrio unyap hajo tongin ya pet menta ya kani ka hourglass spider kani kade kathabawa kabalong kawe na kibamatam lada syadat ha kani kathabawa ubrio unyo pang ha kidoksa bat unyo pang kisho nalor kata unpri laki-laka bat umla sendan manring mensim bat ula banyap hadin kani. Grizzly bear kini kide kidingem ba shirkhai tam kibabam naphang kat kaba yoi kini kijat dingem kiem ha kijaka kriat bat ha kijaka lum lada uni udengem unyo iyapi penam la ban pet naba umare kamstad ban ya Usain Bolt ubalong ubrio ubastatam ban mare ha kaperthai baro kawe kini kijat dengem kila ban mare kajingstad kaba laipusan mer ha kashik kenta haba yanujor bat Usain Bolt ubrio ubamare stat tam ha perthai ubala ban mare kajingstad batang arpu pramer ha kashikenta nalor kata kitrsim jong kini kakham jrong ban ya kakti brio bat kabor jong kini amdan kam banyak rensho namar ba kilong kibaklan hadu kata ladau uni udengem un bethong yapi anam dan sho kalat ban pet bat phinlong hi kajing bam step bat miet jong u hatu phidan kimrat lane kikhnang kiba phitep kibalong kiba shirkhai bha kiba klempadon ha kani kales snobha comment hapo ka comment section lada phikwa banpet shu ki video kiba yo jingtep bat kiba phla what glad ban subscribe ru de ya kani ka channel